Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ka lapenmi ye ka jingpen bana ba in Khang ye ka Surok na lat Sanmer ka bami sha Air Force Station Gate Shillong Peak Naduh ka arp kendai tarik Naiwing hadu shi tarik nok prak. Kani ka jing Khang ye ka Surok kan terekam Naduh ka por shipau bejemen Miet hadu ka por nru bejemen step namar ka jing Pyntrei ya ka benta jong ka Surok Shillong Dawki. Ha ka jingpen bana la pentep ba insya tangi ki kali badon kam kerki badi ki kali bala yok bor ban ya ka bor bakang ye ka Surok. La pentep ba ka company ba Pyntrei ye ka Surok kan penbiang kilat jingyada kentup ki jing kedau bat ki jingkir badon kam hagani ka Surok. Kumta le kentui ki nong lek nong wan ban penon kam shipor na ka Surok pomlakrai syakhat armer.